Hakajan mit ka phu pratrik nai tung ajabsan gid khot ka khasi student union kirahir bat penprana phangai ki yeng dara blasa ki poiwil ki basuan na hakajan hajan ka parking ka patan bajar kantonmen markhap bat kisnong kum kumauba bat nong so pho opar mo prem parat kumbasan phangut ki mendel naduk ki kenthai ki khna bagirang ba ki basa be anya kata ki jaka kabla isajmet hadu kata ka jingjabo ba jing sma ka bami na kata ki jaka kala ban kta ya ka kot ka khia ki babon balang ing sa jengki kalong thik kum ki ying ha slom ha ka bala syuker malu mala dagi plywood bat senduk kot ke jaka ka bakhim klem pan khana ha kani ki jinglet khna ke kesu kalap bagi menda ki basa kata ki jaka kimdon ki kot ki sla ki babyang kum ki ipik bat kiwe kaseng galap ru nadu kinong hydrok kenja bat kiwe kinong bala be ain ba klem kot klem sla sisndon kaseng la penhal klat no igini gibre basa be anya kata ki jaka bat phalum sundon ni kitir kita jongki bat be maldo na kata ki jaka kani ki jing rung be ain kini gibre ka kadai ki jing tlot ba ka jing bum don ka ain ka ba paka ban khanglat igi poiwil kwan bu jing ma pat ia ka jaj ban riu rit pai ka ke isu ka dawa bak soka jila ka ban kendit ban riu suap ka pol kandil bat kadai ban bentai kam no ia ka ina lain palmit khnang bak saw jang kemendel kan wan telep ia ka jaj ban riu kaseng ka bu jing keliru shano kita ki khaldop tel si mendel bat haduk lano on sim kia ia kani kamat ka bakta ia ka jaj ban riu la ong ka kruwa na usumla pensyai rani u information and public city secretary ka ke isu Tarik terpar dah. Kit di. Siap lah.